Kumplay pi barok sa sisin pat ngapnya sampai pi syakatek Lavinia YouTube channel hakaktin khasi. Ti hakani ka video ko ba manta ka ski ngan hikaya pi kumru banle lada ka phone jong pi ka duna ya ka storage space. Ti bunsin pin lap aka phone ko jong pi ba ka ju ai ka pop up message ba ka phone jong pi ka la duna ka space ba ka daw ka long namar bagi file haka cell phone ko jong pi ki la bun. Bunsin pi record video pi ring film nanta batu pi chani gidor ba khambam rai ka space ke de na ka WhatsApp ki file li bawan ka WhatsApp ko jong pi khamtam pi dor bagi video kini gitu rai ka space di akan ga video da pi pe do kan record kai pi ko bande di pinde ban khusrai namar ba batai pi nastang hakot di haswa ba pin bateng batai ke video wat klat ban subscribe ya ke channel bat kunjo ru ba pin press ya ke bell icon kan ba pin do ya video di batang di banding sa update na ka post ka po tito mentangi pe ya ke video bunsin le sin apne jo phiru phi jo lak ya kani ke message ka ba wan ka screen ka ba da phi wen da di phi panja na ru kanom ja ti hamni phi de ban pli ya ka app jong ka Google Drive dan ni phi no browser ban pli account ka jong phi nang ta sa shna folder da ka ba phi click how ni plus icon phi shna folder nang ta pan pila ru ban ai kerteng ti phi ai ka kerteng ka ba phi smobit ma phi ban ai hadin nang ta sa click create ba phi shna folder but hadin nang ta sa play to folder ba phi shna nang ta sa upload iki dor la niki kenja video dan iki notify ti phi ji ba phi na no ba banta ke ba phi ban upload sa Google Drive kani kerkom de an IP kan sa sting ni for video pi kan sa ai ya ka space ko ba pidan kan tikan mau bor ba pin delete no ya kitu ki file ki ba pila upload sa ka Google Drive haswa pin le ya kata pin tikna ba pin play yo Google Drive but nang taru pideban pin tikna ya kerkom upload ko jong pi haswa ba pin delete namar sisin mapila bakla ya kata ngimla ban bakli na kliang jong iru tip parlok akarman mapitana dikani ko video wat klet ban like ban subscribe ban khamtam e ban subscribe.